Khublei ïa phi ki paralok parajor ba ïeit, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video mynta ngin pynsngew sha phi ka khana tang u Khasi shaphang kawei ka mrad kaba ju shong ju sahlang bad ki briew. Bad kata ka dei ka miaw. Te ka jingkylli ka long, kumno ka miaw ka poi wan shong wan sah bad u briew? Ha kane ka video ngin sa ïathuh ïa phi kumno. Bad paralok, lada phi dang dei ba thymmai, sngewbha subscribe khnang kum shi bynta ban ai jingkyrshan ïa ngi, bad kumjuh ruh khnang ba phin ym miss re ïa kano kano ka video kiba ngi buh man la ka taïew. Khublei shibun. Ha ki por mynhyndai mynkulong eh, ka miaw ban lait na u ksew uba la sni ïa ka bad uba la buh shun thlong mluh thlong sying, ban ïoh pynïap bad pynhiar kput, namar ba ka la pynshoi ïa u khla ha ka ïew luri lura ban beh basa bad pynher ïap pynher im ïa u. Ka la leit shong shakri ha u khla. Jait ba uba khraw bor khraw tyrpeng un dup ïada ïa ka. U khla ruh jait ba ka long ka riew kynthei u ri u sumar bad u ïada ïa ka. U la hikai ruh ïa ka ban kem ïa ki sim ki doh ki khnai bad ïa kumjuh ruh ïa ki kynja mrad ba kham rit kat kiba ka kham khraw bor ma ka. Ka khla kynthei pat ka pynhikai ïa ka kumno ban thap ban kem bad ban pynïap. Ka miaw ruh ka la sngewjuh sngewsuk ha la kata ka jingim. Tang ba ha kawei ka sngi uta u khla u la sngewpang malu mala. Hynrei um pynsngew satia bad u shang u ma khia hi kylleng baroh shi miet. Ynda la poi ha ka krem, ynda la jan kynjat shai, u la sngew ba um don pyrthei shuh. Kumta u la shu thiah beit baroh shi sngi khlem bam khlem dih. Haba la prem miet, u la sngewsuk khriat har bad u khynñiuh baroh shi rynïeng. La ki la pynsop pynkup ïa u katno katno ruh ka long lehnohei. Bad la ki tyrwa ei ei ban bam ruh um treh. Te yn ïaleh noh kumno, la kylli duh lad ki bahaïing hasem jong u. Sliew da ka ding u la ong, wow, ka jingsuk khriat jingsuk jer ka bym sngewlah shuh ban batai. Hynrei yn ïoh ding nangno, la kylli ka khla kynthei. Lada nga leit wad na u khun bynriew ruh un beh bad un pynïap ïa nga ynda u lap. Phah da ka miaw, u la ong. Kumta ka miaw ka la leit. Haba ka miaw ka la poi ha tyngkong, namar ba ka sheptieng ïa u ksew, ka la shu pyrta ïa ki trai ïing bad ki la khot ïa ka ban rung shapoh. Hangta ka la lap ïa ki ha ka por ba ki dang ïa bam bad ka la ïa pan ding na ki. Hynrei ban shu mih noh haba um pat dep bam syndon, ki kheiñ ba um bit, ba ka long kaba kumba pynbud um thet. Te ka la shu shongkai shuwa harud ding bad ka la ktha mlien ïa kita ki shyieng doh ba bret ki trai ïing. Bad ka la bam ïa ki sohkhiew ja ba hap madan. Ynda ka la shong kumne shipor harud dpei, hajan ka ding ba syaid, ka la sngew samthiah bad ka la ïohthiah jar. Haba ka sngew ba la suk khriat, ka la kyndit bad ka la mut ban leit phai noh. Hynrei ka ding ka la lip. Kumta la kan shu leit phai pat sha ïing u khla ruh ka sheptieng, namar ka la jah slem than bad khlem ding. Te ka la shu shong khop hajan maw byrsiew. Mynstep ynda ki trai ïing ki la khie thiah bad ki la khreh ka ding ka theh ka shet ka tiew, ki la shem ba ka miaw ka dang ïohthiah khur khur. Te ki la kyrsiew ïa ka da kaba jyllud artat ïa ka met ka phad jong ka. Ka miaw ruh ka la sngewtynnat eh ïa kata ka jingsyrpud syrpai bad ka la ong, ko khun bynriew, phin khot noh ïa nga ban shong ryngkat sah ryngkat bad phi. Ngan ri ngan sumar ïa ka ïing ka sem, ïa ka bam ka dih, ka thiar ka kup jong phi, na ka khnai, na u khñiang u ktiar, ne uwei u bseiñ baroh. U khun bynriew ruh u la mynjur bad u la ong, lada phi sngewjuh te, lei ka. Umrat ka jingduk ka kyrduh, phin ïoh hi ka bam miet bam step jong phi. U khla pat bad ki bahaïing hasem jong u baroh haba ki la ïohi ba ka miaw katno katno ruh kam wan phai shuh, ki la bitar atnud shisha. Ngan tang shu lap, la ong u khla, ïa kane ka haram poh rati kaba ïehnoh ïehbeiñ ïa nga ha ka pang ka jhia, ka shitom ka shijot. Ngan ktha haba kan da lwet bad shyieng bad shruh, bad ngan nguid tylan snep tylan snieh ïa ka. Naduh kata ka por u khla u sa shun bha ïa ka miaw. Hynrei ka pat ka shong ka sah bad u khun bynriew bad ka suk kynjai. Bad naduh kata ka por hi haduh ki sngi, haduh kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi ba ka miaw ka dang shong dang sah ryngkat bad u briew.